Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kah New Trap Youth Council seng kami hakikat santarik urumpang arajar kat kendai kala lek ben ujor hapok ka Meghalaya State Human Rights Commission kabadan Hanong ba Shillong halor ka jingja syak bom bat syak tiet jong ki pat ba kasnong Umwali ha ki Pulet Assam ka HYC kala lek ben bu ka jing ujor haringkat ki jing dawa ba ka commission kan thong da ka jing toket bat pengat ka sarkar ba ki Pulet Assam kat kum ki kendon an ba ka sarkar Assam kan seu bailut ksan sya baro ki tu bula mensau nalor kata ke HYC kala dawaru ya ka sarkar jilla bahkan pa ikibor pahara leng baki pulen ha kete jaka bad dawaru nak sarkar Assam baka daiman pelatnyo ya baro arngut ki belasya kem klem kanu jing te kendon jongi nak liak seng mentaka sngi file ya kani ka complain hang ni po commission but ni kimi nanti baka commission kan sasim kam ya kani ka kam ka jongi kloilan kabala kijing dawa jong kaseng habangi file ya kani ka commission nengkong du kalong ba ka commission kan conduct ya ke inquiry bat hadin kata kan pengat ya ka sarkar Assam bad ki Pulet Assam kat kumi kendon an ki baki dei bengat ki ba pen system ki kat kumi kendon an bat deiru ban wara criminal charges persya ya ki ni dawaru ba ka sarkar Assam kadai ban siu balut kesan ya oi powei ubala mensau na kadau ka jing syak bom syak tit ki Pulet Assam kabalai ngila dawa nak sarkar Meghalaya baka di ban ai immediate police protection ya kini kisnong ki badan hapok khaput nama boleh ngi ui nak kapor sya kapor kajing sya bom sya tit kabala jur nak ui kapor sya kapor di dawaru nak liang ka jongi ba kide ban pelat bro ya gitu ki arngot ki breu ki ba wa syakem ba pitep uwei usketri jong snong bot uwei u driver jong ka MCL kila syakem hakasngi ke bomdin hagi Pulet Assam kani ke jing syakem ru kalong ke IKI ke bomla ban pediang tinggal dawaru nak liang jongi ya kaban kidi pelat no ya gitu ki arngut nomor kandon cumut yu ba pinkem ya ki bru ki ba tri ya ki kam jong garoi kapar hapo jong ka jela ka jongi ti kini kidi ki prior ki jongi nak ka commission bat ni kimi linti ba nak kalian commission kin pediang ya kini ka kompens ya kani ka complain ya jongi kadau ko ban ningkong ba boleh ngi kwa ban file ya ka complain ke jongi hapo state human right commission hapo national right commission kalong ba ladangi file hapo national human right commission nin penpau ba kani ke area kam hap hangi ladangi file hapo Assam ru ngi penpau ba kani ke area ka hap Assam ni file khanang apo jong ka Meghalaya State Human Rights Commission khanang ban pensisya khanang ba ban ascertain ni ta ka claim ga jongi ba ka kani ka area ka hapo jong ka Meghalaya but haba pit hombor ki bru Meghalaya pedi ban ai jubab apo ka Meghalaya State Human Rights Commission kadi kata ka daw ka bangi file khanang apo State Human Rights Commission mobling isot hu biang nalor ka jing yadai ki pardo prasnam ni habru ban yadai put usam jong ka jalal jong Hakini keju usngi nakaliang uba kim farmer banyang MLA karam brai ru la lek ban bu ya ka jing ujor hapo ka Meghalaya State Human Rights Commission halor ka jingja syak syok jing kipat ba jong snong Umwali ka badan Hajan Langpi West Coast Hills District ka balaja ka khat sautrik urumpang arajar khat kendai habe kren uba kim fa la yathu ba omtang hapo ka Human Rights Commission handai ulai ban bu ru ka jing ujor khmat menteri rang ba ka jela Konrad K Sangma nama koi kaliang kalong ba kila tak ti kem kanu kadau manu bisa gitu ki yang sang stu ki kuat tang makan yo kalan ben re nakaliang juga Assam Police la susyo i kunthero kram don ki Pulet kunthai la show senior citizens iwe bala sha dong da tukri na ne na tiro idan iwe ne na kan kadau bangi hab nual complain ni ta han ni han hambarok kiliang kama ki khamsim khai kan kam makani kam ketika kam ko asa ateng na dumiswa ban ni kwaro ba ka sarkar hi kan simkhia umle ban ju sangap tang information ki ba bakla nai swaban kan kren kan ban yo ki information ko dia ama teng the wrong information ka penduk je kerman ni ki pa ju ba ngiri ban ke simkhia kan ya kadang ba nilaru ban punyo iput usam hak jelak jo ya ki ba mensau dei lai phongut
na arngut na kita ki bala syakem ha kulit asam bat arngut iwe kentai we serang ibala am soldier badan ha civil hospital master bat ki batam ki don ki injuries ki ba asya bom hadu ka kejat mong sho ndai kim la dorong serious ndai sulong ba ki dangla bansha ke deking la elam hadu nostri civil hospital ro menen ban ngila nakaliang ki doktor kila ai ka leave ba kila balik hai position hani jujur bahkan cimkian mal ka jingle jong kulit asam koi kelam kanu ka prior notice ya ka polis mengalia kala shu le don bor kelam kanu no jing betek tekani nakani kadau ba ngiru ikwa ban ujur keleng amal wat kilong kemeru syak tak aktif kelam kadau dai ngado possession ningkong bi kenma ila area sekani ki issue ro kala mi ki issue ba ki kulit asam ki khang ki development ban wan ra post la ko umali te kini ki nong trai pada haba i bakam don issue yo le se kilet trai biang bat kinong sedang nama kajing seng kala jan ki kwa ban pendam no wot ya kan kala sang ba kinyo ban long kata kajing seng masna den rai nakaliang jok asam pat kila shule don bor bat kata akti ya kwani kilong kume kulit asam ki kena ngi tu ki ong ba ki kentai patba ya kawang mau lesi nak kanu kada dan kita ki nakaliang jongka nakaliang ni bakong ma kada itang kawai ke excuse kaba kila bakla naka liang ka jongki na takada pa peni wi daw bonong ba bakla nakaliang ka jongki ni kadon ka hakawai nak ki video ki ba ya udong hidan jingania padang ki wei pa jak beri badan tu lak batai no kom jing sha ka jing le jonga hang tu kalong bangin ya kran su tho bat kulit asam banang wan pelan no iki arngun ndai wan balan no u bom dei u official ni u badan benta ha ka gomen jong asam na menghalnya tekadi nak takadau ba ngaru ngala kieu hi ka jing khloj bat ngala kum peni ka jing dom ki ba kim dei ban le ne bat kaden try bat dei ma ki ba instigate kini ki ba no ki dei ban ya pe bin ya mai kini ba